Kum shi bynta ban ai burom halor ka jinglah ka shnong Nongsohpian ban pyntreikam bha ïa ka skhim um bam um dih lyngba ka Jal Jeevan Mission hapoh ka shnong, ka tnat PHE jong ka sorkar jylla lyngba ka ophis jong u Chief Engineer ka la pynlong ïa ka Jal Gaurav Samman 2026 ha West Khasi Hills District ha ka 16 tarik u Ïaïong 2026. Kane ka program ka pyni ïa ka nuksa ba jop bad ki rukom treikam kiba seisoh ha ka jingïada bad ka jingpynïaid ïa ka skhim um bam kaba la leh da ki shnong hi. Ka tnat ka la pynkup burom kyrpang ïa ka shnong Nongsohpian kaba la ïoh ïa ka khusnam Jal Mahotsav Award 2026 na ka President jong ka ri India mynta u snem. Ka shnong Tiehsaw Khyllem ruh ka la ïoh ïa kane kajuh ka award bad la dep ban leh burom dang shen bad ha kajuh ka por hynriew tylli kiwei pat ki shnong, kata ka Mawlangkhar, ka Domkohsam, ka Nongspung, ka Umsaw, ka Tyllang bad ka Syllei Ïawkhleiñ ki la shah pynkup burom ha ka district namar ka jinglah jong ki ban pyntreikam bha ïa ka skhim um bam um dih ha ki shnong jong ki. Nalor kata la pynkup burom ruh ïa ka Kong Phuldaris Wahlang namar ka jingnoh synñiang kaba kordor ha ka jingïada ïa ki tyllong um bam um dih, katba u nongtrei muster roll u Rocky Star Syiem u la ïoh ïa ka jingithuh ba kyrpang namar ka jingtrei shitom jong u ban pynthikna ïa ka jingsam um bam kaba biang sha ki paidbah nongshong shnong. Haba kren ha kane ka jingïalang, u Chief Engineer ka tnat PHE u Bah R S Nongbri u la ban jur halor ka jingdonkam jong ka um bam kum ka bynta kaba kongsan eh ha ka jingim u briew bad ki kynja ba im. U la maham ba lada ym shim khia ban pynneh ïa kine ki tyllong um bam mynta, ka pateng ban wan kan sa mad jingeh namar ka jingduna um bam. Ha kane ka sngi la pynlong ruh ïa ka jingbam smai da baroh kiba wan shim bynta kum ka dak jong ka jingaiti ban pynneh ïa ki tyllong um bam um dih. Bad hadien ka jingïalang la ïoh ruh ban plie paidbah ïa ka top um jong katei ka shnong da u Chief Engineer. Ha kane ka program la ïadon bynta lang da ki heh ophisar ba kynthup ïa u Additional Chief Engineer Zone 3, u Bah Kelinson Khonglah, Superintendent Engineer PHE Monitoring Cell, u Bah D Shabong, u Bah L O Dhar, SE PHE West Khasi Hills District, u Executive Engineer PHE Nongstoiñ, u Bah Teilang Kharubon, ki nongtrei jong ka tnat PHE Nongstoiñ bad ki paidbah nongshong shnong lem bad kiwei kiwei pat. La ha ïing, ha shnong, ha skul, bad ha jaka trei jong nga. Ngan ym pynsep ei ïa ka um, bad ngan pynshlur ïa kiwei ruh ban leh kumjuh. Ngan sumar khuid ïa ki tyllong um ba kin lait na ka jaboh. Ngan nang pynïar ïa ka jingtip, pynsaphriang bad ban long ka nuksa ïa kiwei ban sumar ïa ka um. Nga sngewthuh ba ka pyrthei ka dei ka jong ka bynta jong ngi baroh ban ïada bad da kaba pynneh ïa ka um. Mynta nga tei ïa ka lawei kaba kham bha. Nga shim ïa kine ki jingkular ym tang da ki ktien hynrei da ki kam ruh. Kumba la pynsngew na ka por sha ka por, ngi don shibun ki bynta kiba ngi hap ban pyndep lyngba kane ka JJM 2, ki proforma, ki format, ngai la ngai ba kiba ngi hap ban bteng. Te na ka liang jong ki DPMU, na ka liang jong ki engineer, SDO, ki GE, kin sa nang ïa batai detail ïa phi. Tang kawei kaba nga kwah ban pynsngew ha kane ka por ka long ba ka um ka long kaba kordor haduh katta katta. Ba lada ngi ïaleh kam kai ïa ka mynta, ngim tip kaei kaban jia ha kane ka pateng kaban wan. Mutdur hadien 50 snem. Ha? Hadien 50 snem. Phi ïa mutdur ba kane ka phut ïa kane ka ïong. Nanbah ma. Nanbah tharai ka dang tuid. Hadien 50 snem. Kane ka nanbah, wat nanbah jong ngi ne ka dang tuid tharai. Ka eh than mo kane mutdur. Namar kata, lymda ngi peit lypa, lymda ngi peit pyrman, kumno ban pynneh, ban pynsah, ban tyngkai ïa ki tyllong um ki jong ngi, shisien ka sngi kane ka state jong ngi kan sa kylla ri shyiap. Tangba ha kata ka por te tharai ma nga ma phi ngin ym ïohi shuh mo. Kiba bun na pdeng jong ngi ngin ym ïohi shuh da. Ngin jin da la long kiba la don bok haduh katta katta. Kiba la kha don bok. Lada ngim ïohi shuh ïa kaba kum kata ka por. Lada ngi ïohi, kan long kaei kaei kaba kordit. Ba ngin ïohi ba ka state ka jong ngi kan kylla long ka shyiap. Mynta ngi enjoy ïa kane. Kylleng sawdong ka ri Khasi ba ani dap da ki jaka jong kai. Babas babas. Enjoy ai. Mutdur mynta ïa ka pateng ka ban wan. Ïa ka lawei. Na kata ka daw ka JJM, ha ka JJM ki bynta baroh ki don ka jingïadei. Naduh ka umbam ka umdih kaba nyngkong, ka koit ka khiah, ka pule ka puthi, bad kumta ter ter. Haduh ka ïoh ka kot. Na kata ka daw ki bynta kiba bun kiba ha ka JJM tu ngi hap ban pyndep. Step by step. Lym na kumta. Ngin ym poi shano shano ruh. Ka central funding kan ym wan re. Ban phah ïa ki scheme ym lah re. Te na kata ka daw, sa shisien pat ka jingkhublei ka long ïa phi baroh kiba don ka bynta kaba khraw ha kane ka WC. Ha kaban pynbit pynbiang ïa ka rukom sah um sah wah shnong jong phi. Phi la long ki hynmen ki jong ngi. Phi la long ka nuksa na ka bynta ka department ka jong ngi. Lashai lashisngi lada ngi don ki program sha kiwei kiwei ki shnong, sha kiwei kiwei ki district, ngin khot, ei Sordar, sngewbha wat nym kyntait. Lada ka department ka donkam ïa phi, kumjuh ruh ïa ki dkhot jong ka VWC, ïa sngewbha ïa kit lem. Namar ka department mynta ka don hapdeng ka jingeh kaba khraw ha. Kumba phi ïa tip hi ba ka funding position mynta la baroh shi snem khlem pynlait fund. Ki jingit ki jinat ki kyndon ki ngi hap ban pynbiang 30 jait. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.